pai ba bi kari kasi Shaphang ki pai ba ki ba sedang ban pai khmat shagabi pipi makarni gane kum sebentar ban pensai ban pensutu ipi ba nang ne shakmat punya ini jengmut kecing pakat mane trelang haga imlang asalang daga babut jaga nuksa kaba ke VVP kala yalam kala pensai hangi te paiba bi nga ko muwe nang dong Kyrshan jong VVP wala dengan perlong udong per Kyrshan pura jong VVP henrei ngadon ngadang don kanong rim ngadang ya don kanong rim kaba ngane Kyrshan ya gane kan nong rim babah jong VVP but pitip ngada sngau pangnut ngada sngau stik thang Shaphang katu Jing jia po Nehu kaba Kynthoh ke VVP kala sya be kala sya Kynduh bakawan tuklar jaga kam income sema po Nehu te but lengba katu Jing jia ki don ru ki perlo ki bla phuninga ki ong ba ke jingle jong pipi ke jingle jong pipi kala le bi kali tuklar saya ka kam jongga school Nehu mo kali tuklar pai nang ne smart ong ke VP kan sedubut te henrai ngan ong fi kum ne perlo kat kum ke jing yo khobor jonga ke VP kam dei ke sin ke bringkong ke jingle jongka ban tuklar jingle jongka ban leit ye Kynduh yo tu BC kala leit kamen suaru ban persya lem ye tu ke jingle dan bor jong tu basan silor po jong Nehu mo te perlo bi ngaru ma Kyrshan ni jing ki jong gitu ki samlam puleh to mo wala dangam de ubad puleh ngam de uba don jingnang jing stadu kuta re ya ka ke bakile ek bhan ngam ta galawai ki khun samla ngam ta galawai ki pajba ki ba don po jong jelam khlia nga Kyrshan ni kata Ringa sukwa ban pensai kum ne ba khaba kila ye kai yong le daga jing ngotu le daga jing Shaphang oi ngatip ba kila ye khi daga jing Shaphang kila le daga ye ke song ni song rim rei tang gawe ka jing ong jong tu presiden jong ga yu tu ba wan tu kolar baki bana bar kim de wan tu kolar ngasngo baka long bakala marbalai baka VPP ka leit hang tu ban karan lem ye jing namar ko VPP ru ka dei ko wei ka ba la mi shikmat ban ye le ban ye sai na uta ga jing jong pat ba te ka don hok bakan leit namar ka tu ka school ba hang tu ka dei na gunta jong pat ba te tang ba tam ga ne ko wei pat ba phik ki ba Kyrshan ye ke VPP ong wadu jing kerman wat Shim ba VPP ka leit ban tu kelar start hang tu ban yasha yo tu BC rei tu shani ba ko VPP ka leit ne gunta ban wanra ye jing bha wanra ya ka sukasan ban pelait ne jing jing klumar po jong te school min shani abai hakinong ilam jong VPP wadu men sim ai bakin kren ka bikin kren ai bakin ong bak VPP ka litu kelar ka kansa hiar nang shikmat rei ngai ha kinong ilam jong PP ba yam ta hiam aga jingyu I jonga uba bompat pe phang ba ga sanchar ka khadar oi roem rei ngai I ba VPP ka yeng ha ta nong rim ban phulam wan penbit penbiang ye ke imlang salang ban lam ye jing suk namar balai lada omdon lai ke VPP om wat mut ba kine ki badan ha sarkar kin pe ye jing jong pat ba wat mut na ka ta ka daw pat ba long ki biai ne long ki besene namar pila aktif hi
ba haba don ke jing bha ke jing sniu ru kudan haba ke don ki bha ki sniu ru kidan rei baro shikatale yang khambun ki sniu badia ke bha dan rei mentale de ke jing wan jung pipi ke jing mut jing perkhat jung ba na ka sniu kala nang khambha la bun ki bha la bun ki bas bet ke jing mut jing perkhat bani ki bom bet ke jing mut jing perkhat na ta daw ba shani agin ong ilam jung pipi bot iglenti baga yalam yai Kyrshan be nang baga pipi kan nang ye slur kan nang ye le nang ta jung ngi ba lada ngingi pendu jing kermen no ada ngingi du jing kermen no takata nang le shakmat le wat mut bangin nang yo shu ginong ilam ki ben slur ban mi ban sikri ba daga jing khu jing suba te ba bi tangane goy menong epi na snap jing pen shoy jing pen shit jing goy na snap jing ong jing tu ki briu ki bong ba ke pipi ka la le ye ki kam ki ba pendu ji sne ya le de re to tip ba ke pipi ka le e ka ban penyo ji sne u ba ka ban penyo nong yu ba te ang iskam bal daga jing Kyrshan ba ga jongi ke bero ke senang bha nang shikmat phiti ba lada ka VPP kannom le shikmat kannom tur shikmat kin song bak VPP ka ke jung jet ben riu ak I jet ben riu thang por elap election daga le pat kin ong bak VPP ka le politics kata kan don be ke jing keno ndai tang kan ga we ngan ong haga jing long jung hi ki khasiong teng ni ngorem lada te u briu u bangi shun u briu u bangi si bo un yo ban peniap yo busen la ne u yo ban sei yo tu busen na po krem ban yo ban peniap khmat jung pe ba ki bisni ki snosi ki ong ba de mangi bi yo ishwai tu busen na ta daw de ban yo peniap mangi kito ki balik bio on priap tu senya na ki don jedu lada bede de bukim don jedu lada de bukim le mentor balik ki la ben seyo tu senya bang la le chuamngi ben seyo tu sen kata kan don bai na kata ka daw pejba ta ga de ko wai supriang bai bakai ke ka babha ke mano ru ki bala ya ka babha ya kata Kyrshan lada day semua menorong ki bayo hi ban peniap YouTube sing ngane ban say no YouTube jing sniu ba ki ba ki khmilenti ban yo pendu jai te ki lala maki ban pendu jai ngi day ban ajing ro eki rayong lada ngidang don sa kana ki jinglong ka ba nginya bisni lada ki wei ki le bha lada ki wei ki yu jai bangamla manga lada perlok junga le ula ban le bha ngan bisni no kata ka bong long lanu ru kane ka rib I jongi kannom kiu Shaphang kanang hier ki jika ba ki we kin slur ban pen duja ki jing sniu kin happy no namar ba de tu bi ishwai tu jing sniu tu hap up bakin lek maki par kim la jong hap khadu ngarong I ben lek pendu ja tu jing sniu tu bi nung kong rumla hap khadu ki jing sniu kanang kharoi kanang ye kharoi hadu ba de poisa kliwing jong baro akta por min sa shuyam pat min song lada de bangi aila ba kin le gitu gi bala ban pendu ja gi tu jing sniu ngim da mar re ne gi jar go jing jar ga pakum gane te ngi skam ba phi gi Kyrshan gi pipi phnya ne gi mun phnya Kyrshan ngi shmat wat snap gi tu gi bombay jing mun jing berkhat wat snap gi tu gi ba isi gi pipi re buat bayi yang negeri besar berha. Tang gini kita tin probi, kublai shibun, kublai sejarmu.